กันนี่ก็ดีก็จริงอยู่ตัวขนาในก็วิ่งฟิล์มกับบากับแตงอลอนกันนี่ก็ฟิล์มก็สตังก็วิ่งกันทีกับบาในไทยแลนด์กับช่องกษารังการบัดอูตั้งอาจงกาฮัสซาโคเรียหากจริงดับสเนมก็จงกากลาเซเลบรตอยากสงีค่าก็จงกาหากสงีบบทบันกัดบากับปิมกระดังอินเจกเอาตั้งอาจงกาบาอุดนจิงปังหาตาสงีและดันบพูนิกีลาปันติบิกีบากับมีก็จงกากับช่องภาษาไทยแลนด์ก็ยอจิงปังสโตรกมันตากระดอนชาฮอสพิทัลวิฮาบาวยอสเนวกตาอุลายะโถยกตั้งอากระจงโอบากับมีก็จงกากาดอนชาฮอสพิทัลกุมตาอุลาองอีกาบกินเลจงอหน่อยกากมีก็จงกากับปิมหากตากปอดกลาอัตตินมันเลจชนองนามารกระดอนกระดาวจิงเละก็จงกาอันดากระเปียยาวขปอจงกากลกันมาคลักอีกจิงเละก็จงกาฮักจิงยเดบัดกาจิงขลาดจงกับปราก็จงกาวิวลุกลีก็อีกจิงประคัดก็จงพีกลีเท่าอยู่อยากจิงบมกว่าชูก็จงกาบันเล็กเชียงกละองอยู่มีตีบแอมนาดูก็จิงขลาดจงกาปราก็จงงากับลอยนับกว่าโชบันเล็กเชชนองละดาอมดีก็จิงละลดก็จงงากับลอยฮัดมตากระดังเอ็มวิวละองกาบาพิมพ์ได้บันก็นอเอละได้ก็จิงขลาดจงกาปราก็จงพีอมดีก็จิงเละก็จงพีวัดกันนอโชเยละได้อันดากเลปอยฮักตาฮอสพิทัลอุดอกตอรุไลทุอีกียกตากจิงปังสโตรกากมีกจงกาบาลายับเชลียงกคลีกจงกาปดุลองบามันตากิดังหับบานอัมนักบันตาบกินเลสอร์เจอรี่ยกตากคลีกจงกาอันดากิลาเลชยิงกปิมกลาอาร์ตตินบันรงฮักตากยิงกจงกีดักบาอมบันเซกลารงฮักตากยิงอันดากลียอยากปิอาโนกจงกีกลกันมาอยากตากปารากจงกากบากระเตงกับปลอยกิจูเต็มสดดักตากปิอาโนกลาปีโรอีกีจายกจงกีบัดอยากกิดูร์กจงกีฮักตอปอร์กลากันมาเบียงอยากตากปารากจงกากปารากจงกาบัดกากิดีกีค่าอารมณ์ไปยศหลังฮักกปอกจงกีกับปลอยบัดกาอีอีบาอีเวยอีเวกิมกว่าบันผาสมารบันปนียขลาดเอกีบากิกว่าให้บันอย่าลองกุมตาบันอย่าดอนรังกัดอันดาลเต็มสูรูวีกับปิมหากตาปอดกับละเล็บันเนี่ยโทยวีกตากระสูรกับเดกบากับปลอยกับจูสเนวตนัดบันสงับหากปอดบากระดังเอ็มวีหากตาปอดอุลาบันสงเงหน่อยกตากระสูรบ่องกว่าบากับปิมกันประคัดพังกตากาปารากระจองกากับปลอยหากตาปอดละวันกันหน่อยบาเรียรับการบัดกับปิมกละอ้อยกับปิมประกันเลยหนอกับปิมกละพายกตากระเปรียวบากันสารังกัดบัดเกอันไรกตากระเปรียวกำเตะกละองบากันสาเลสายเชียงหาเด้งกตาอันดากระปิมกละได้บันสมกละมุดบันปีอยากระดูรก็จงกาหากวิกิเย็นหาตาละเป่ากระดูรพราบากระจุดรอรังกัดบัดกับปาราก็จงกาหากตาปอดกระปิมกละสดังบันดอนกระจิงเตียงหากปอดเทียกัดบากระปิมกระดังมุดบันเทียกละย่อยกระดูรสุยจงกับปลอยแต่กระจิงกันดิดบัดกะจิงติ้งกระจงกากระปึงขี้เทียเอาตรงอาจงกาตากสุยกตากปอดกระจ่ากระปิมกะคลเมียอิโชยกตากสุยกระย่อยเป็นบันดอนตั้งกะสังเคลหากสนิบบดอันดากระปิมกระวันบันจงอยกะกมีกระจงกากระตากากมีกระจงกากระอีเตียงเงกระปิมหางตากระอีพลายกตากระจิงเตียงกากมีกระจงกาอันดากระปอยยิงกระลีนักหน่อยกอีกบเจียยากกมีกระจงกาหาชัวประกันย่อยกตากระจิงปังกันน้อยหางตาหบากระปีกระปิมกอีเตียงเงกากำหนดบันยาโทยกีเอกีเอบรอกอีโทยกาตั้งกระจิงยาโทกาโรชนุยกากระจิงกว่ากระจงกาบันดอนตั้งให้ยิงบัดกระจิงเตียงกระจงกาหากสนิบบทบัดกระปิมรังกัดบัดโอวีกีฬาไล่บันจงอเบียงยากกมีกระจงกาหางเต้าดอกตอรุลายาโทยกีนามารกจิงคิวสเตจงกาตากจิงปังกจงการุชโนกิฮาบันสุมาหน่อยกามันตาฮิกเมนฮาเดนกตากัดบากปิมกระดังดีชากลบักลาเทหากเม็ดกจงกาหากตอปอร์กลิยอีกุมบาและเพลย์กสนามนักกปอกจงกาดาลวันกวิกานอสกิยอียกตากจิงติงจงกปิมกเล็กลีกปิมกกบเจียกากปิมหากตอปอร์กลาติบริวกลิยอีบาอมดอนเนกระเดตังกระจิงจูรจงกาจิงประคัดกระจงกากระตากระจิงติ้งจงกระปิมกระดังใหญ่เน่อันดาวตุงอาจงกาอุลิยอยกระตากระจิงติ้งกระจงกาอุลกลีกาเอกบเจียกาอันเรกระปิมกระเคลมยาโทอยู่
ulah pai ka bakan leina sheyeng bakan thia banja ka jing thai ka jongka ka pim ha ta por kam not ban le sheyeng ka long yu ba ka dang kwa ban don ban am ya ka kmi jongka ha ta ka hospital ha ka sngi babot anda kala le sheyeng ka yo I yok seu jong ki ba wiar ha ka we ka yen kat ba ka dang pe ka I ka badan ha ka ta ka yen kan san kala yo I ma mi ka dur su jongka para ka jongka ka pim ha ka ta por kala kan det bat kala kalan anda tunga jongka ulawan yo I ka ta ka jing kalon ka jongka kumta pran ula ya lam ya ka cha hospital anda ka pim kala ti priu kala le ka kamera sai ha ta kamera ha ka wi ki jit ki yo I ya ka jing kala ka dur ka jongka ha ta por ka pim kala kan det bat kala ting kumta ha ta por kala pan pai ya ka ta ka yen wi ha ba yo sneu ka ta pran ula mare bat ula beli ki jing khang anda lu yo I ka ya ka jing man sao ka jongka kumta ha ta por ula khod e ka nos anda wi ula ka li ka ka ba je ka ba ka cho ye le de ka pim ha ka ta por ka li tho yu ya ka jing yo I ka jongka ya ka para ka jongka wi ula ka phim mo da yu ka ta ha ba ka para ka jong phi ka ploi ka la yam kum no ba phi dang yo I ka ka long yu nga yo I ka ba ka dang don hang ne wi ha ka ta ka por ula par khan ba ka la ba ka la khale hang taw lo ong I ka ban pha chak op noi ka chi doctor ki ba la kham te bin ka long yu em om don kam ba om don ni e ki jing chia ya ka nda ka la mi na ka ta ka hospital wiu le lam da wiu briu ba kerteng o danai udai briu ba start chapang ka bot par khan ha ka jing ya kren ka jong ka pa do danai li thoi ka mo udai briu ba pole chapang ka psychology ka pim ha ka ta por class new bitar yau tunga jong ka ba khin ba kala khli ka anda la bakla ka pim ban yo yau kseu jong ki ta ka kali ado ba tau kseu jong ki la yam ka pim class new si bat kala treno ban check up ya ta ka khli ka jong ka adin bau danai ula de ban le e ka scanning hang taw la pan I ka ya ko we ka dor ba do la kli ka I thon em ka I ka ta ka dor ka pim ka la ong yo bele pi khen be janga bangam I tho cho se ya ka ta ka dor loi ka om dei banga khen be je pi ba nga kwa ban tim pi dan jing tu na ne em ha ka bor par khat ka jong pi ba do la kli roi ka I ka ba ji ai ka ba la bon ka jing mut jing par khat ka jong ka ka pim ha ka ta por ka sedang ban ya tho yu ta doktor hang ta ka li tho yu phang ka para ka jong ka ka ploi pat ma ka ba ki ju ye I ba I ve ha ka por dang khana ka jong ki ju ya ang not man ye im baro arngot ha ka jing ya sno lang ka jong ki kim kwa pan pha sumar pan ye khalat ha do ka jing yap ka jong ki ta doktor ha bau yo I ya ka jing chao mat ka jong ka hang ta la pan sange chwa ya ka ta ka jing ka li ka jong o ye ka le kan do ba do wi le tho yu ba kat kum ka jing lap ka jong o ka pim kam de ka ba dan jing tu na ha ka bor par khan ha ta ka met ka pim ka la phos new biang ya ka para ka jong ka yo I ka ba ka ploi ka pasi ha lor jong ka fan hang ta ka la pan I ya tunga jong ka han re utunga jong ka u klem yo I ya ka ta ka jing pasi jong ka ploi kum ta ka ta ka met la le phai no cha ka ying la jong kat cha ba ka le ro ka ta ka sui jong ka para ka jong ka body ni ka ha ka sngi ba bod o wi le tho yu ta doctor da nai ya ka jing phos new jong ka pim ba ka yo I be ka cha ba ka yai ka ying ka yo I ka ta ka sui jong ka para ka jong ka ta doctor la ban nge ka ta wong yu ka de tang ka jing bon par khat ka jong ka anda view la po hi ying yo I ka pim ba ka lamut ban di da wai ban pan yap ye la de namar ka ta ka jing wan ka jong ka pim ka la kan dit la hap kita ki da wai wi ha bau yo I hang ta ul ka li ka ka ba ji ai ka pim ka klem ye tho yu ha ka sni ba bot ban wi la le ban ye kan do biang pa do ta doktor le ye tho yu ta doktor ba kin san le no cha South Korea ta doktor la khang yu ul ong yu la da ki le cha South Korea kan sawan ra jing ma sho ya ka pim namar ka ta ka jing long jing ban ka jong ka ha ka ta por ul kan mau ba ha ka snem man chwa ba ujuwan ban pha sumar ha ta ka hospital
ulai kendo bat kapim rangkat bat kaploy ba makiro kitia hospital haka joka hospital baro arngot kila itanat iwe ya iwe kila kwa ban pe jawi kila har khanang chapo nakabanta ba kinyo iu hadin katakat ba kidang ya chongkai haka we kajaka uwi ulai itanat ika pim ula sedang bandro ya kadur ko jongka kumjo ya kataka para ka jongka kaploy jarang kan lahap kita kidur ko ba udro kaploy bat ka kila itanat ya kataka jing dro ko jongo hanta baro armu kila sedang ban ya beju hakawi pat ka sengi ka pim kala kwa ba uwi undro biang ya kadur ko jongki namar ka jing itanat ka jong uika ula dro ya kadur ko jongka andam lo ai sentiu ya kapim kaploy kala sedang bani isi kapim bat kala sedang ban bichni namar ka jing i jong uwi ka lawan ha ka jing thia jong kapim ula pendeng ika ya wi kuping ba u ai sneu ba hata mela pen bitar sho ya ka mesim jong kaploy ha sngi ba wi umi no na kata ka hospital wi ula kwa ban kren khadoi kapim ula khot ika ba udan ban ai ka ya ka dur ko jong ka rei kapim kam yo ban lik kren ni o namar ba om tre kaploy ka jing yasno lang ka met ka jong ki kamla ban yai tang marwe wi hata sngi ula pa ha ko wi ka nong tre jong kata ka hospital ban ai kata ka dur ha kapim ado hang ta ka jing kan mau ko jong ya ka pim ba ya ka ploy tip show ke ka baja hadin ba ula lecha South Korea andau vi uli iba la tip briu ka rushano hang ta ula lej ba ula krenika ula klika ka ik baja kala perchangkat bala ban ya thoyu ya ki jing ja ya ka padika jing ka sem ko jong ka pim hak ta ka jan men kat ba ka dang don marwe he jing ka don ka jing yo sneu ko jong ka Cakamala bahajrong kata ka ying ke jongki kala leiban pe sabaro kita ki kamera jong kata ka ying ke jongki handrai ke klem yo iaa yo itang kata ka yit khmat ka ba lepen mi sabar na kata ka sandok komta ka simbat ka bobyang ya kata ka yit khmat hapo kata ka sandok adin kata kat ba ka dang som hapo kata ka som lami ita ka ksui jong ka ploy ba ta ka ksui kala ksi ka anda kala lai na kata ka jing taxi kala penno nakta kamera hakta por la lip ka lai kapim kala chim ta ka wi ka tas lai kat ba ka dang hyar chapo lemi biang kata ka sui kapim kala kandit bat kala ting hakta por lawan uwi hanta kala thoyu ba klio i biang ya kata ka para ka jongka hak sing bobot pan wi ule lam biang ka chakata ka hospital doktor danai umla ban nge ya kata ka jing yo i ka jongka ya ka para ka jongka paduloi ka jing yo i ka jongpi ya ta ka para ka jongpi de namar ka jing bakala khli ka jongpi ba ma phi bat ka ta ka para ka jongpi ka ploy phi don ki jo gi dor na ka ta ka daw pila yo i ka man la ka por ma taw la phai ka ban pi ya ka dor ka jongka ha ka ta ka yen ka pim ha ka ta ka por kla kan mau ya ka jing dro dor o wi ki ha ka por ba ka ploy ka dang em kata ka jing kan mau ka jongka kala jauh umat bat kala keno ya la de kala ong yo taw doktor de ni ka daw ko jing le ka jonga ba layap ka ploy taw doktor ulong ka pakam de ban keno ya la de bat kam de choban perkhat chpang kata ka para ka jongka ka ba pelong sho ya ka pakan yo i ya kata ka para ka jongka kat ba wiu dang chong haying namar ka jing jur jong kler la khang ya barok ke jing khang yen podio i ko wi ke tiar ka bahap chapo ka jing thia kat ba dang chim ulio sneu badan bawan ban chong halor kata ka jing thia andaw la mi na po kata ka jing thia ulio i ba om don ni e halor kata ka jing thia andaw la labe ka album ba ju bo dor ka pim hata ka album u klem yo i show i ka dor ka ba u aya ka kumta ula kaline ka pim dene em kaploy ka ba la penjat ya ka dur ka ba nga ai ya pi dene em tang na ka daw ko jonga ba kala penlong ya pi papin penya khalat ka pim ha ka ta por kala kan mau ya ka jing ya cho ka jong ki par kaploy de tang na ka daw jong ka ta ka dor bat ka jing ya kani ka jong ki ya o wi ka ploy kala ksi ka pim ado ba ka pim kala khalat hakane ka banta liyo iba kam de ka ploy ka bayam ka de ka pim kata ka jing khalat jong ka pim
ki doktor hakata ka hospital ki laban sumar ka ke ban peniklat ya ka ploy na kapim wi hado kanik penta umpat snel tho bat umpat tip ya ka jingsisha bau dang mut be ka ploy ka de kapim haka por met kat ba kadang thia lio i biang ya ka ta ka ksui umta hakata ka men baro chi met ka don haka jingting hak sing bobot bat kelawan biang banyak kendo bat utau doktor le tho yu ya ka ta ka jing yo i ka jongka tau doktor la ban nge ya ka ula phai ka ban pen i ya ka jingsisha ka ploy haka ta por kala sneu bitariu kala mi chandat na ka ta ka ying wi haka ta sngi luan ban wat ya ka ula kalina tau doktor chano ka don tau doktor ula ya tho yu ba tip chano ka leng anda ka ploy kala poi biang chi jing kala chim bat kala thang ya ka ta ka dur ka jongka badan rengkat bat ka pim bat kala mut bro ban thang ya baro khoj kita ki jain ka jongka bat ki jan jong ka pim ha ta por ki yo i biang ya ka ta ka ksui ka ploy ha ka ta por kala kandit bat kala ting kat ba ka dang mod ban start ya ka ta kali yo i biang ya ka ta ka ksui da ka jing ting ka jongka param kala start bat kala nia ya ka ta kali kala tengkho adoba ka ploy kala mensau ndalawan wi yo i ya ka ta ka jing mensau ka jongka kumta peran ula pengkit ya ka hospital anda kila poi hakata ka hospital wi ula klina ka we ka nos kumno ka rushino kata ka nos kli thoi uba menta ki haban ban kan re ai ka chakwe pat ka kamera about yo snoi kata wi ula leban jungo ya ka rushino anda ula poi hangta ka rushino kala khot yu ba ka dan ban ya thoi u hata kal kadau cha urandang jong wi hakata por ula sneu tho ba kapan i ya kuping jong kumta hakata kamet ula lecha lum jing tem andaw la poi ha lum jing tem ula lap ya ka jing shisha ba ka pim ka la yam ang taw lo sneu tho baro chka taw la cha tho ha ka ploy andaw la poi jing ula ye tho i ka ba ula tip lut ya ki baro ashwa ba ka kmi ka jong pi ka khlat ka lei tho ya nga ya ki baro ma pi ka de ka ploy ma pi pa pen yap i ka pim pi pen yap ro ya ka kmi ka jong pi ba pi la pan lai ya u pa oxygen na ka chantur ka jong ka ngalawan cha lom jing tep ngala lap i ka jing shisha ka pim ka la yap de na ka daw ka jing le ka jong pi pakala perchangkat bala ban kam ya la de maka ka de ka pim kam de ka ploy la pan sange ya ka ta ka jing thok ka jong ka bat ula kne ya ku ping jong o na ka randang ka jong ka ban e no e ka kloy ka ta por kala sne pitar kala choyo bat kala te yo kala chimya o thanya injek kala mut ban injek yo wi ka ta por ula pasngo e ka da ka khle ka jong anda klios ne ba wan ka noi kala leiban kli ka noi kli thoi ka ba ka wan wat ya ka phon ka jong ka ba ka e ha ta ka yin ka jong ka ploy na mar ba ka ting yo ka noi ka yo i ba ka te ya u wi kumta ka ploy kala penyam noi ka noi adin kata kala yo i ba wi ula light no na kata ka jing te ka jong ka kala the de kum phnyang pakan thang noi ka ta ka ying kala pha yu ban mi sabar la da mi kan sa thang no ka ta ka ying wi ka ta por ula mi ba ula ka nei ya ka ta ka lightar ka ta ka lightar kala ha na ta ka ying kala sedang no pan palo ta ka jing ye cho ka chong ki kat ba ka dang si yu kala yo i ba la pau ka ta ka suin ha ka ring chong wi ka ploy ha ka ta por kala kan dit bat kala ting andaw la ban net e ka sharon ha ka ta ka por ula pan kalon ye ka drol ka ta ka drol kala tap ye ka apo ka ta ka drol yo i ba ka ta ka suin pim kala si ye ka tang chi phang la hap ka ta ka ding ha ka ta ka drol ta ka ding kala pam do ka ploy bar ya baro ka ta ka jing aden ba wi ula lain na ta ka jing ya le ka chong ula le ban bo no ya ta ku ping chong ka pim ha ta o lom jing tep ka ne ka film kala kun no hang nei par long la da bi snyo tana de ka ne video snyo ba like bat subscribe insa ya kan do par ha ka wi pat ka video ko bless you bon